Kublai pi baro saka tup khubor jungi ka Don Bosco Media Network. Kimat ki bakong san Shillong. Perking ka DC ya ki kendon yada COVID haki jaka yau. Kang lenti ki pajba ban penlongi ka public hearing jong ka umngot hydroelectric project. Pater kong ka snong ting air bam trekam ka project ba iway point pra klur. Tementang ni paish ki khubor ipakam banyak. Ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills kalapan mi ka hukum ban pentrekam bhai ki kendon yada na ka jingpang COVID-19 habaro ki jakayo badon ha ka district. Kat kum ka hukum ka Deputy Commissioner kala bathaya baro ki dongshong dukan hayo bat ki rio pajba ba ki dei ban bud perking bhai ki kendon bala bod ka sarkar ka haba mahamru ba ki no ki ba pen ken kin ngat ha ka jingsha dan kuna. Kala ong ro baki brio ki di ban bari ka kendon ban penjengai la di na ki weipat bat ban kiar na ka jingya lum rum shi jaka nolor ban tet ki khari da ki hand sanitizer. Kong baka deiru ban pendunai ka jingya lum rum hapok ki dukan kat kum ka jing ong jongka kani ka jing perking ka dei na ka benta ban te la ka ni ka jing sapriang joka klam COVID-19 ka balas dang ban kio biang habarok ki Jylla kari hakini kendiat tayo balalit no ka bala pelong ru ya ka tu ka ni ki Jylla ban penjari da ka hukum khang dam. Kang lenti ki pajba ban penlong ka public hearing jong ka umngot hydroelectric project haka shnong siang khnai ka bala long menta ka sngi pratrek uya yong 8,000 phawei kani ka jing kang lenti jong ki pajba ka ti ka shnong kala long baki persha ban pentre kami kani ka project na markat kum ka jing thu jong ki kalong bakta ki bri ki khendo ki siap bat ki jakar rap jakar yang jong ki bat kan ya lamru ki shaka jing e ki ba habon rukom. Haba krench ki lat pathai khubor uwe ni ki try shnong ka te ka shnong ulaong baka jing don jong ka project kan pendulo di ki ding so ki ding thang ki ding sensar boro ulaong ru baka jing don ka project kan pendu ki jingri jingdup bat kum ki nong rap ki don kam ki jingri na ka benta ki jing don kam ki ba pher to le sing tu kam jar kam dari tham ne do kata ngi pat ki penthor ka ba baro du nalo kita ki perso ki bris sar nata kiding kisi kitab kitab ki bangi cu ya ri sumar na ka por ni ya kiding yang nano sedang yo tu ko ba kiding thang ding ni pam si tu area jang wa umon kat hadu mentang ibu benta tiban nano ka taru kum unong rap hi ngidon ki cingri ki masih ki belang ngiri baik man la ki sa oyom tekini ki masih jungi kani ke area tu sini sisiang kam dalong tak babit na kam ta ban pendap ya ka bam ki jeri ki jungi habro sa oyom tidon kam ki meya sta sisiang temata habla dan ya kani ka wa umur kumut ki mar ki masih jungi ki jeri ki mla su ya sisiang tek mut ngim tangi mla su banri temanta habum mla su banri kumut kita ki jeri jungi rubut labi no tek tam kakta aja ka cingi ki jungi kum unong repat ngidon kam ki ka jeri tetapi kena kata daun hijang ban persa bagi kali modal lai ro gin muka bahkan kini ka project kan train project kani ka sarkar MSR kan pentrai yang ni project bat ni kwa ru basi sendon bahkan ni ka sarkar kan rak no sawai pat ya ka situ juga ban wat lan sawai pat namar ban ka jingdon ka project umbam umdi ka bakot hadu iway point pra klur tengka kamshim lala satya ban weng ka jing ka do hatinger ka shnong ka badon ha mausan ram block kat kung ka jingya thu ki dekot ka seng samla shnong ting air kala ong baka daw tan rai jong ka jing ka do ka de na ka jing pin kriya ban shna shaka way pat ka telong usamla blissful lingdo obadi president ka seng samla habakran fikilat pathai khubor hadin ka jing jurub ulaya thu bakini baro ki rukom trekam ki pau pathai tat hado bakinda yo ek report ling ba ka RTI ulaong baka sning ka de ka telong ka bala pendon kam da lai tili ki shnong kumta la long sep na kamta ka shnong ting air ka bala hab ban chutan na satrai hendai ka khilon ka de ka jaka ka ba byang bhawat la ka kham jangai na ka shnong ti di tat nda bakum ka seng samla ngilawat ban ngila tokit ba ha we di bagani ka phang ba balai msamla poi hapoi sning ting air ti kum ka seng samla de ka khat phra tarik umnai ba wei 8,000 wei gilapan ya ka RTI napo Meghalaya Government Construction Corporation Limited haka ba day bat kani ka scheme ban supply hapo sinong tenger ka ba phla ba ka lengo kolong haka ba day ba kani ka lade ban complete nani ladep house name 8,000 khat khandai but shushu ngilab ruang ni bakat kum ka RTI ngilab baya kani ka tolong on tray na khilon
Kata ka digaway, bangilabro kadgum ka RTI, construction of water supply scheme at Tenger village from Kilon main source. Kata kamut na katulong kabagikot kerting ka Kilon. But nda habangilay tokit bat ngilay banwat. Kum kinong sinong bat kum kaseng sama Tenger ngilap baka jing tray om semlade na Kilon. Kata ka digaway kabang ipan sngusi. Balay bom semla tray yakani ka ni ka scheme kat kum ka sorbe lani kat kum ka ordar badai bantray na po Kilon. Ka Social Service Center Shillong Archdiocese kalapanoy ka monthly farmers market hini ka sngi pratrig yayong 8,000 apoi hasavyo ho laim crash Shillong bat ka moto ka long ka jingko jingkya ka shong hagar kom bam jong pi ai ba ki jing bam ka ba pi bam kin long ki dawai dashin kinong yashim benta hagati ka jing pin inam ki de kinong rep ki bana East Khasi Hills ba Ribhoi district ki jhur ki ba pendon kam hagati ka jing pin inam ki long ki jhur jerngam ki ba klem kle dawai bat ki jing bam khasi ki bana Ribhoi bat East Khasi Hills district kadang tay punai la punai kata dan nak ban batai dan punai ba niye ikat kabay nasi dan punai tade long karen kabay keldi niwan nanong kundong niwan nanong po namin ng po 2 kilometer kadesh ng juma sibinay sisen chaw tayo ba arma la punai kadong mau yong japong nong ning bi kan pelongai ka football tournament ka baar ka balai na mi ka Amanda Patau bam kwai hadwaru blai ya kan ka tournament lai kerteng ka late Amanda Patau football tournament ya ka balala benchim bentada baro hamadan le kai japong la pelongai kan ka tournament da ka jing tmu ban pen mi pisa ban snapen bhaya ka kenro saudong ka madan ban yadan ka jing slei ha ka por ba ka he ka wa shing ha ka jing jur slap ka jing he ka wa shing ha ki por ba slap ka wan ra shibun ki jing tua ba jing julor ha ka saudong saukun jong ka wa haba krench ki lat pathai khubor urang ba snong jong kan ka dong u Anthony khat kongor ula ongru baka de khot ka subcommittee kan te bhai kan ka kanro because the inhabitants of the locality are now doing on the project for flood control of the Umshing stream and then construction of the pathway to the locality behind CHC. So in this regard, we would have a huge expenditure. So in view of this expenditure, from the Dong, we will organize this football tournament, which is called, name it as the second late Amanda Patau open to all football tournament, organized by the Dong Nong Nang Bi in collaboration with Yanya Sports Club. Nakaliang USL de Cruz ulaong baka jing penloy kan ka tournament kalong ban penyarap penmi pisa na ka benta ban sna pen bhai ka kanro ban snaroi ka linti yat ka jana ka benta kinong shong snong. Running one project, and that project is the approach road towards the one of the quality of Mauyong Japung, which named Nong Neng Bi. So right from the beginning we have been started, and now the work is under progress, and I can say that it's almost 30% we have completed the work. But due to lack of it's a financial problem, and so we are running this tournament, and we hope that through this tournament we can get something in order to complete and to fulfill our dreams. So this tournament will be held in Mauyong Japong playground football only near Mauyong CSC, and it will be started from the 8th of May this year. And in the opening day there will be also an exhibition match between Shillong Press Club and Nong Neng Bi. The total cash prize of this tournament will be 1,11,111. So the winning team will be getting 70,000, and the runners-up is 41,111. Badagi digi khubor ngila po siya bakun tat hadu bangin ni siyambiyang kublay shibon.